की विषय बनाई है। Ka Martin Luther Christian University ka la pynlong ïa ka convocation kaba 18 hynne ka sngi ha Lariti International Centre, Mawkasiang, da kaba sam ïa ki degree bad ka diploma syrnot sha ki 1500 ngut ki samla pule. Ki nongseng jong ka Education World bad Parents World, u Dilip Thakure bad ka Sumya Yasmin, ki la ai jingkren ha kane ka jingïalam, katba ki hynriew ngut ki samla pule barim la pynkup burom da ka Distinguished Alumni Awards. Ka Myntri barim ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la kyntu ïa ki samla pule ba kin noh synñiang sha ki shnong ki thaw bad ka la pynpaw ruh halor ka jingdonkam ban bishar biang ïa ka jingïatreilang jong ki riew shimet ha ka tnat pule puthi. In the healthcare sector, because we have now realized that if immunization in its strength is still rejected by the community, then we need to handhold community themselves. I have also held education in my political career. And believe me when I tell you that the community themselves are not willing to move away and deviate from the intervention of private players in order to better this education system.